Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka lynti ïaid kjat ha Jail Road kaba mih sha Ïew Polo ka la kylluid war hadien ba ki nongtrei ka Shillong Municipal Board ha ka 30 tarik u Naitung 2026 ki la pynpra lut ïa ki rynsan shongdie jingdie jong ki nongdie madan kiba ju im kamai jakpoh da ka kam die madan ha ka lynti ïaid kjat. Shi sngi shuwa kane, ka la mih ka thma ktien hadien ba ki nongdie madan ki la pyneh hi triang ïa ki nongtrei ka municipal ba la synran lang da ki pulit kiba la bthah ïa ki nongdie madan ban leit kynriah noh sha ka ïew die lang ba la pynkhreh kyrpang da ka sorkar ha Polo kaba don markhap bad ka Matri Mandir. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.